Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai ni Jingtynrah accident ka ba isir kay Haribhoy district menta ka sngi. Ngut ki breu ba Kynthup ru yo nongnya kila Khlad no Hashen. Hadin ba kakali ka ba kisyong kala Jingtynrah no ka Trok ka ba kit dobilat ka ba dan yung registration number WB Sao Iway G Hanyo Hendreu Arpra Maria Poy Hasumer hakapor kumba Arshiteng Janmi. Kat kum ke Jingtynrah balayo alum laong bakatay ka Trok kabadang wan na kithan Jingtynrah Hills ban her sya kanong ba gohati kabala pen her bha tang Maria Poy Hasumer kalalaj ban tanra shwayo divider jong surok ba National Highway Reu ban kenthi syasilyang surok ba tanra bet ya kakali Bolero kabadang yung registration number AS R B nyo khandai not pra kabadang keu sya nong ba shalong tat hado bakatai kali Bolero kala khongpong bonsin bat dam senda sendon na jingban jong katai Trok kitai ki Ngut ki bala Khlad no ki Kynthup ya Ngut ki kintai bat Ngut ki shenrang bala yo Jingtynrah ru bana pedeng gini ki Khlad ki donru ki reunion ki badai ki Phadar bat ki sister jong ko wega school mission na jela Assam. Namar ka jing prapom bat dam senda kali kala shimpor da ki kenta ki bor pulit bat ki breu ban nyarap sei ya ki met jong ki ki bala Khlad no hagri ka Jingtynrah bat ya ka kerteng jong ki ampat shim layo satya ban penmi hadu bat ho ya kini ka khubor. Shishola yo Jingtynrah ru ba unongnya abat unong bot jong ka Trok ru kila mensaujur bala penkit no ya ki sha ki jaka ajing sumar sha nong ba shelong bana kalyang jong ki bor pulit kidang pelong ya ke Jingtokin halor kini ke Jingtynrah.